Schubor nakaschlem jong unongsan hima. Ki argut ki kertong jong kemau kurwan bat Ranikor constituency ki bakinthom ya uba medal sing lingdo kertong keseng HSPDP na mau kurwat constituency pat uba overlin imyong kertong ke VPP na Ranikor constituency mentak kesengi ke sauterik ubenai rempang arajar arpulai kilalai ban tap kerteng yeladi hakmat ki returning officer hapo ke office terekam jong deputy commissioner Southwest Khasi Hills district naga benta banyak aireng haga election ke ban salong haga arpuh nyauterik ubenai rempang arajar arpulai hagani ka sengi tap kerteng lawan ban senran lang ya uba medal sing lingdo da uba Hadrian lingdo MDC Barim ke mau kerwat constituency uba Nolip Star lingdo Presiden HSPDP mau kerwat kibahayeng hasem harengkat kinong kersan jong uba medal sing lingdo habaya keren bat kilat pathai khubor ulo ong ba udonnya ke jingkermen ke bas kem ba unjab hagani ke election namar ke jingyo banya trelang bat kisau tu dikikin hon kata ke kinhon uba Hadrian lingdo kakinhon Barim jong ke UDP kakinhon jong ke HSPDP hapo ke jingelam uba Nolip Star lingdo bat kakinhon jong ni ba nakaliang jongahi nadu nungkong ladon sya ta kajing thu ban chakri num ta pai ba bat nglai i hakani ka dong ka thangi jongi baki bun ki kita kijing kibedang duna ki bedang bun ma te le se na le se la dang yo ban pai ta ka thong ni yo ban pun ta kijing duna bat ka banungkong kalong na ka liang jonga kalong ka first priority kalong ba ka banungkong kalong ka education kalong ka ba don kam ba nam ta jongi nam ta ki pai ba jong ni ka dong ka thain mar ngi tip ba ba ka wei ka thluyung ki don kam hi ya ka education bat ka baar kalong ba na kaling jonga ngabu kamat kalong ba kam nam ta ka rep kriang ngeli ka rep kriang hakni ka dong ka thanji kalong ba kala hiar hadu kata bat ka balai ru kalong ba nam ta kanika rep kriang o kanika yo ka kot ngi ba kala hiar hadu kata bat kunjuru ika yo kam yo jam jongki khon samla ro ngi kala don preng gi jingdu jong kermen ten rail dang apoi ta thong le sing ni yo ban ya perkhat lang ban yo mir jimbut lang hang te po assembly kumno ni tai na kumno ban punwan dor ya kini ki jing don kam jong kini ki pai ba jong kini ka dong thain jong kini ka mokrat constituency khamtam te ingis kham lumba ki jing tristom lumba ki jing kshan ki pai ba ingis kham ba in poi ta ka thong bat hakum ta por sing yo ban pudulong ite ki jing thumu baro gi isha ka ni ka dong ka thain jong ki dang long ka dong ka thain ka sa din hadu ka ta bat ki bun le se dapi pai hagi babun ki mentah dapat pai ka lenti singkin dang long sya ka ni ka dong ka thain ka barang sa din hadu kata bat la ka dagi poi ta ka thong ti le singin yo bania perkhat kumno bangin la ban warra ita ka jingbit jingbiang nam ta ki pai ba jong ka ni ka dong ka thain lang kumbalong menta tingin mar tatin mar beling ngumta namar bai menta ngiyo ban trilang hadu lai hadu sautu ki group ka wei kalong bangin numlak ban ni yo ban trilang ba group jong ba bu harian ba mensuai don haka PDF kabar kalong yo be trilang bat kani ka group jong ka UDP mas ko ban persai kum ni pi habede bu UDP mo mar na kaliang jungi nadu nungkong khamtam na kaliang junga nadu bangla panisno bat kani ka UDP nglai rung kani parti UDP bat hadin ka tu kani ngila suthu ba na kaliang ka parti kala phai khmat no ega habede bu tiket subarnik tena kaliang jungi ru ngila ya mi no na ka parti UDP bat na suka ban persai kum ni ba hakapor bangila ya mi na ka UDP baro kinokit kam jong ka UDP khamtam ki try jong ka UDP hang ni udon jelas ketri juga UDP te baru khaj kila emi lang ngatrai stang katu ne ki UDP ke badang sa ka parti tingi don ke jingkermen ngali yo ban tri ya tri lang ba ka UDP bat ke balai khamtam ngi yo ban tri lang ngi yo ban ya don ba ke parti HSPDP ba presiden jongi joka parti HSPDP don la bagi benta ting along lai teli ki grup ngali yo ban tri lang ba khamtam na kaliang jonga kabai de ke kam sai hima semang la tri stom ham tal ke ba sausnem tam tingarung la tri stom lang mentai babu harian don lang bangi UDP ru jelas-jelas ngi anu lebru presiden juga HSP ngi ngarung aktris tomha tinggal dan south lagi grup tinggi skamba ngidon ka jingkerman ke bas kamba bat ngai bagi pai ba mentaro ki ai ka jingsan ke ba pura nam takani parti mar ngitip ki tip sai bagi pai ba khamtam ba ki ba ka ditang ka ni ke parti sya ka barang don ka jingkerman nam takani ka ri ka jai bereu ka jungi
Kat bana kaliang uba overlin imyong pan, ula penpau baga jingmi jong u banyale ya kenege election kalong namar ka jing sadin ka dong ka than, baru ula penpau ru baga jing jet jong u ya ka seng VPP kadai namar ba uyo i, baga ne ka party ka don ya ka nongrem, bat ka lawe ya ka ri, bat ka jaj benreu. Kaban kong ka ba penlong nga pangan pai sik ni ka benta pangan. Ya ku kenege election kalong. Namar pangan i kamtam ya ka dong ka than ka jongi ka ni kor konsensi. Ranglong kabrang sadin haduk kata-kata perman ra ki development apa konstituensi kumki peliar belebi hamalan te don hi kejeng kermen amar ngi bagi pai ba ki kisngi kila sungtu ya kai ka ba kini ki parti kila ui kejeng sosial kamtam hakini ki samsnem kila dep te nakaliang ngajongi kum ka Voice of the People Party nilai sio pai ba nilai bitang haga sur ka jong pai ba bat ngi don kejeng kermen Boy saya kata nga jet ya kenika parti VPP namar nga UI paganika parti kadang don ya kanong rim but nga UI pagadang don ya kalaway ya kapateng pada ka chat benriu ka jongi kam ka ba kamat ay ka jonga la daw pai ba pun poy yang sa katong kalong pangantri sitom kon wanra ya ka jingkala po ka dong ka than agrani kor konsensi hibor ko we ko mangalit so pai ba ngalit nakasur jong pai ba buat ada upai ba ai ka jingjok ko ban buram yang akan ke elik kenti ka pamanta ka mon kathong ka ba kamak ka jangan troy sitom buat pangan wanra ya ka jingkala po karan kor pada ki development po karan kor konsensi hoi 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 aga TMC si Turki sentil di kalayaban punai hoi aga TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan